Ujor kinong siyang sinong ka mausun ram siya ka miklaya abukin concerned citizen holor chimpan troy torti ya ka surok mausun ram ka bapra kilometers tang hadian kendet benai bala shna ya ganik surok kala jot bat kho korong nagani ka daw kinong siyang sinong ka mausun ram kimban seban ujor pursha ya ka chimpan troy torti tang bandep ya kanik surok nagaliang presiden ka miklaya abukin concerned citizen ba ban shaimar banyang ila punram chori kibrio papun troy tang dep ya kene ke surok. Không. Vô đi. Chú sinh tha đấy. Sinh tới 1 triệu cả. Cái đặc đi lại ơi. Đấy. Di Singapore, nagalian jonga i President jongka Meghalaya Weekend Concerned Citizen, Baban Shai Marpenyang. Dalang rohni Vice President, ibade i Ba Justin Kahit, Singapore. Ngasubunong ba kalong ke bangin haban pampaun Singapore, hadin bangi yo ya kecing ujor nakalian jongki nongsong snong. Ngasipok ka thai mau sunram, hadin baki i ya kecing pentri kam ya kanika mau plang balat road. Turunku mau ya ka ba kanika surok. Anda habangi i anda habang bisar banyak ngipet banyak kum kidor. Ki bangi lai i kalong ke ba wan rai jing susi. Apden ki nongsong snong hi berkoi. Nama belai kecing pentri kam ya ketika surok kelas sulong no tangkum bancu pentri. Klem dalam kalau nak jingkit kli, jing bakli, balapan trehi, tang manusia ik pisah mau na. Dekai ke bangi haban oh ni kapor, nakalian jungi kenhun, nginum lah orang manusia song kli kiti, baju sengap, baju pekai, hikiteki berkoi, dengi habi ban keren, ban kentu hi, ya ka department ka bapet, hamtam bo ono ya ka public work department bo ono, ka beri kita ka program implementation unit. Ya kabang haban tip sai bakani ke surok la pentri kam naruk kini ki banai ki badem nak sakmat kemana benong baladangi haban chu sngap kumni ngin chu pekai kumni kata kamar kani ke surok ro kanum song ne kumju kan prano hi sin kesngi nama beli ke surok la pentri kam tang ban chu pentri kum ona kentin tang ban chu tak powder lani tak cream kum ona nalar tang ban chu pen i tak dor bala pentri ke surok ne klem di ipat bai tak surok on pentri kam janai do kata Dena tak kadau hi ba ka Meghalaya Weekend Concerned Citizen. Kedumlak mana macam syom klik ti ban cepet kai gini ke berkhoi ngin haban wat benia yang ni benta. Namar habangi pai kat kum kini ki program guidelines jong kani ka Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana ka PMJSY ki program guidelines ke lotai keleng bertai ki lotai sibun ke berkhoi jadu kita ki planning ki funding ki construction maintenance of rural road. Di kini berkhoi hi ga de ban krenchai ba ladadi kano ka benta kadi ka company contractor ne mano lagi ba pentrai kin habi ban shim ban bod renti kat kum ki program guidelines ya ka ba nakaliang jong kani ka ministry ka pentrai kam tingi somon ong ni ka por bakum ka kenhun hi ka bayeng na ka benta ka bah kamiat jong upai ba nong song hi ngisung thu shai ba ka program guidelines jong ka PMGSY ka depan airo ya ka planning for rural road kada batai babon ki banta ki berhoi kada depan ai ki state level agencies na de ba labat hi lembaga piludi ka public work department road construction tikani hi kala sim khian nak bata ban pentrai ti surok barkate ki surok la pentrai ka mata la bon benai kum ong na kum ngi ka kum ka sanction namar ke berkhot ki bang i kat kum ka signboard ka bala bu apa di surok la i ba kumba pra.9 kilometer kani ke surok la sanction kum juro kala poi hadu kumba ka pisa kala poi hadu ka babon hadu kata ya ka bang ngimla su ban batai namar ba kum ka signboard hi la tho lai spa khnai pu r point san pu phala dena ta ka daw hi bang haban ong ba ka PMGSY kani ke scheme naga benta ki surok sepok ki thanyong kendong beper bat ka wanra hiro naga benta ka jing trikam ka babha ban wanra ya surok ka babha bat naga benta ban wanra ya ke imlang ka salang ka basong suk ka basong sungai ka imlang ka salang ka ba biang lut hagi benta ki beper khamtam ha bangi kran ha baka kamai ka ji ni kumju ha baka dan ka pang ka sitom ni kumni kum tairo lembak ki surok hi ngin ha ban yebe keleng sodong Dina tak kadau hi ne kapor kumang si kat kum ki signboard ba bu hang tei
Bayar ni ka surok lah simti menteri kam lemba i ba Shrolenson marbanyang bang no i balong ru i pait jong u MDC ka mau sunam konsensi bementa ba Albin Saukmi haju ka por na haban paru ni ka por bangaru ngade u traisnong hi na po mau sunram but i masro i de i mamarang ba jong ka kur marbanyang sipok thai mau sunram Shrolenson marbanyang da ka buram i ngasamun ong ba ngam kwa banong bani i ba ka keteng jong i kan ja buram kan janam tang namar ba ki khun ki ksiu ne ki parlok ki parjor ki wanra ek jim bakla den ta kadaw hi ngason ong ne kapor ba ngayo sngo ya ki jikran jong ki parlok na spok thai mo sunam na jo om ba ni surok la pentre hi do MDC jong mo sunam konsensi ndre ya katangim tip la pentre mano ro ya katangim tip la pentre MDC MLA pentre u sadar ne orang ba snong ne mano ya katangim tip nama balai ni habi ban pe ya surok ka babha ngidon kam hero ya ki jing pentri kam ki babha la kalong damanu menuro la pentri kam hane ka pon na kalyang jong kam mekhle awaken conscientization nganum ko ban yo sngaw ban ong ba kin don ki brig ban kan thot kum ni de kum tai ban ong bang ikran politics ngim tep kam politics kadi kai ngim bana hero ngim di hero ta ki brig ban dan hakino ki kunhun party ne ban ong bang nyeng election ne kum ni kum tai na ma gidi giri pai ba he bakado ha bagi giri pai ba gidi su thu sai ba pentri kam hi kam na kam to pai ba kadi benong hi ke babha la kalong ha kano ko bentan ni kinu ni skim baphe dina ta kadawang sabon ong ni kapor ba uba Alvin Saukmi ubade UMDC na po ka Thai Mau Sunram kumjuru ba HM Champion ubade UMLA na po ka Thai Mau Sunram bra armut kilong kinomi khmat haba kilong kinomi khmat de besu thu sai kumdo ban pelam ban jungo lam na ka benta ka bha kamiat ha ka bade bat kinong song snong po ka Thai habang ikran ni ke surok kalong ke jing sosi abai i ba tang ka video meni ke sngi haba ki parlok na spok Thai Mau Sunam ki lej ban ring ngai i sai batang da ka ktiru ki lala ban khlong i karong te haba ki yat kai ki khlung ki khna teng tang da uding ki tendong la pra ka surok de dinna ta ka daw hiro bang haban ong shu ne ka por ba khamta ma bang itip ba ka Mau Sunam le ke de ka wei na preng ki snong ka ba jor slap tam po porthai lada one dan chop so slap la sai ka sngi hato kat no try kan ne ka surok lada ngai kran ne ka por nga sabon ong ba ha ki por ki ba let no na lu ki snem ki ba let no kat ba ka piludi hi daladi ka dang pentre kam ngidang i ba ka surok ka dang ba kirong dang siang ha ka benta ka ba dan rei menta on da habalawan sendon da ka project PMGSY penban ka jing siang rong ka shulong tang man chule kam kai tang man chulape na lor klem da pen i ka no ka dor ka dari ka surok dene te ka daw ha preng ni ka por nakalyang jong ka Meghalaya Awaken Conscientization ngi bu ka jingkentu ya MLA kumju MDC bakin pet kin jingo e te ka surok om tam mun chu ong bala yo ka surok labyang ndai ki pai ba nong song kinum de ban sup kinum de ban singan kinum de ban ong ka tam bala yo surok labyang ndai ka surok hi kalong ubut lum na ka beta ka roi ka par ha ki imlang sa lang hi bro ka we na ka ta ka daw ng semon ong ba ka Meghalaya Awaken Conscientization kan shim ya ka benta ban ya shakmat ban wat iki lat kilenti hano rukom bat balai la pentre kam te surok namarngi isai balarangi pek at kum ka program guidelines jong ka PMGSY ladap kren shai nama balai ka National Rural Infrastructure Development Agency kada ban shim ye ka benta ban IT mo no ban han avoy ni ka kam chapo ka nodal department jong ka sarkar jilla ya ka bala pek lamba ka piludi ka balai ka road construction bo no namar balai namar habang ipai kat kum kani ka manual for the preparation of block district rural road plan DRRP kani kala de granshai halot ki guidelines ki babon nakabenta ka surok PMGSY ban pentrei khamtam chapok ki thainong kendong hi ki babon keleng saudong i GE mantaman kapor haba pentrei kami ka surok PMGSY ki babon ki pajba ki complain langi papai ha ki district baper ngi i ba sistem bala pentrei kami ka project PMGSY ki pajba hi kila lenyar nama belai la chupentrei tang man chupende berkom hendrai la pentrei ya kate kat kum ka pisa ka bala sanction hi na po ka government ba ka government kam simla IT ka pisa banong ban chupenden kam kai ya to ka pisa ban chup bret kai namar ka di ka pisa jong upaj ba la pendan kam na kamta upaj ba bat halo ka jingmentoy jong upaj ba kita gidi ki berkhol ki bangi haban ong hani ka por bat ngidi basku thu shai hero ba ya kani ka PMGSY la de ban handover lembaga Ministry of Rural Development Government of India. Dia apa ka Ministry of Rural Development Government of India kala IT
ban sim ya kani ka jingkit kli ban sim ya ka benta ban ba kli te ke jimut menta ban ong ban chu pentri kam tang ban chu pendep rukom klem dale kino ino ki benta ki babha kat kum ka ta ka program guidelines ka blabu namar balai kani ka program implementation unit ka ba ong ka PIU ka badai kata ka executive agencies limba ka piludi jong ka sarkar jala jungi hi bro koi sarkar Meghalaya mo no haba kala simti ni benta kan haban sim ban pet ban jungo om tang man om man chu ngap no kat ka e ka bara tre kontraktor kan chu biang lon ngaha biru ban kentu ni ka por ba imasrol enson nga kemau ha ki por ba dang kena ba dang em spok asno mau sunram ngai i ka jing bha jong i ngai i sai ka jing bha ka jong i ka mensim ka bakrau ka jong i ya ka ba i wanra nak beta ka imlang ka salang bro ko wei klem da ong ban penjak brom yanoi noro handai yeng ban yada nak beta ka hak ba ka jing sisa wala imdei uta politician ro handai idon hi kata ka jingim ka bakrau kum ubriu ubadon ya kata ka mensim jong ka jingkit kli hapdeng unong song snong bapura namar balai ngaru ngade unong song snong bapura ngade unong song snong ngade upai ba hi na po ka jela Meghalaya hi bro ko wei ngahapi ban sim ya ka benta bangan wat igila tilti kai ka daw bar pelong hadu kan ni ban ong ban wanra ni surok ka basdio hadu kan ni ku bakalong menta den ta ka daw hiru bang haban ong ba nakaliang jong ka Meghalaya Awakened Concerned Citizen hani ka por kan haban putsnga we gani sapo ka nodal department jong ka sarkar jala ka public implementation unit kan haban putsnga ro sya ki department gi prepare halok jing petre kam ya gani ka surok balada nakaliang jong kita kim snga in ha biru ban pha ya ka jingu jor sapo ka district collector accountable newat ban pha ro ka jingu jor sedu kata ka Central Vigilance Commission and Anti-Corruption Wing of the State Government of India namar kini berkhoi ki bape hi lembaga Ministry of Rural Development kini hi kedai lembaga Ministry of Rural Road Development jong Government of India ya ka bala pentri kam bala IT hero ha ka bakhadu ban pej lembaga ketika National Quality Mentoring System ka bari ban pej ban jengo nam ta jing bha kumau nak ka quality hak tin thareng ha ka bari ba kani ka banta jong surok ba pher namar balai ngi laba ngi pej ka rum ka NQMS ya ka bakal bishar bnia hak beri bakal jela Madhya Pradesh Andhra Pradesh bat Chhattisgarh kini kila yo ka jingiro bakrawa pentri kam ni surok PMGSY namar belai ki wanra ka quality ka babha henry shushu anda habangi puli nge bishar ngilabro bakal jela Assam Meghalaya bat Himachal Pradesh ro kilompak ki jela ki biyo sibun bagi project ha beri bakal ni PMGSY henry shano gini ki project ki ja kumno ki pentri kam bat balai ki pentri kam Dini tak ada orang haban bu ita kentin balai lah haban pentri kam hi namar kajing don kam jubu pai ba lada la pentri kam tang ban oman chumentoi u kontraktor ban chumentoi u MDC u MLA ne u snong u thau kam dan jingmot handai kan habi bon ra kajing mentoi jong u babun balang u ba em hi ha ka imlang ka salang hi borokoi namar ka surok hi komar de ban ong syakmat talong u budlum jong ka roi ka par hi borokoi nak tak ada hi nasaban ong ba nakaliang jong ka Meghalaya Awakened Concerned Citizen hang ni kapor ni soman ong hiro ya baro khat ki pai ba nang song snong khamtam spok ka te thai mau sunam to tip shai ba hang ni kapor ngimdi ong mangikren ya kano ka kam ban ong ban persa ya kita ki bayang election ni ki bayang parti nang nong ngimtip namang ngimdi ki politician ngimdi di ta ki breu ki balik politics ni kapor ndai ki de ki breu ki ba em na ka benta ka bha kamiat ban wanra ya ka song suk ka song sngai namar balai ni wat ya ka hak ba jing sisa habang iwat ya ka hak bagajing syang di musu sai kumno nginyo bat hangnor nginyo balada ngimyang menta lada ngimkran ni ke ke betak babha kata kamu longlen bangin wat ya ka hak bagajing sisa bat longlen hero bangin pen pawi kentin bang jala ka jong kari bagajat benreo namar balai kat ni ngi rathai ka jot ndai ngi khamle handai habang jala ka jong kari bagajat benreo ngi haban wat ya ka lenti ka babha lada ka long kum ki project ki baper lani la ka long ki ain ki rules ki baper ya kiba kemsyong na pentri kam handai ngin haban wat bade ban pentri kam namar balai nak beta ka hak bagajing sisa nak ta ka daw hi ka Meghalaya Awakened Concerned Citizen kanum syong klifti kanyeng ban wat hadu banda yo ya jing sisa om bangin job mangi handai bakan job ka imlang salang kan job hi ka benta ka bakongsan jong upai ba nong song sapok ka than bakin yo hi ya ka surok ka babha nak benta ka lasai bakala sisngi om ba ka surok ka basiang menta kan job na lasai nak ta ka daw nga sumot ong ba kajing ting kajing leno ne kajing
don kano ka jing perkhat bakla kalong ke beta ka bamon ra ya ka song kuno ka ni ka jing im jong ni ngidi basong thu shai bangi di banlong ki brew ki bajana ngidi banlong ki brew don ka jingkit kli nam tak im lang saklang ngidi banlong kita ki concerned citizen ngom ong no ki brew ki badan jing syampang ki brew ki badan ya ka benta jong jingkit kli ki brew ki badan ka nongrim ka bakhya nak beta ka lawe ka babha namala dah mentangin sengap mentangin ciong batang nak daw ban lawan ubri ban yeng election la subyang no roswan ra da kapisa kata ka bamla banlong andai ngimtep kita ki igi berkhoi namar ngi klem kren ban ong han ka por ban ong ko paj ba to jet yu uta ne to yeng yu uta le em andai gede ka beta ju paj ba kani gede ka kamram ju paj ba ban kentu ne ka por yu MLA MDC ki rang ba snong ki bede na po ka to ka thain kumjuro la di usim ne sardaro bakin shimla me jingke kli ban wa ki gelenti balai gede surok kalong kumni balai lasna kumni tamat pendep rukom kai namar kalong no kumong no ladang isukret kai ka balong no kawan rai ka bamsak kawan rai ka bampong taman pendep rukom layo ka pisah ka muladam no ti kita gede ki berkhoi ki bangin no ban pediang ni ka por namar na kaliang jong mak hi kan hab ban yeng ban wa hi ka jing sisa om bangin chu snap ban klem da pendon kam kono ka bentar ka bakrau namar balai ngin hab hiro ban pha ka complain lada na kaliang jong ka sarkar jela jong i kamla ban le ai ngin haban paro ya complain what to do ka Ministry of Rural Development namar belai ka Ministry of Rural Development Government of India ka de ka benta ka bahajram ka ban haban page ya ka jepet ka me ni ka surok namar ba sisun bakala don kata ka National Quality Mentoring System lemba kata hi pinyo ek jing bishar lemba kata hi pinyo ya jing sahi ka bapaka kat kum kita ki guidelines kiba ka PMGSY ka la pentrekam namar chibun ki guidelines laringi pai kat kum ka section 4 laringi pai kat kum ka section 7 jong ka program guidelines jong ka PMGSY ngilai i hang ni la batai bani alut berkhoi nadu kata ka planning hadu ka sanction hadu ka funding ki prepare la batai lut hadu ki rules and regulation ki bla frame bantrei ki surok lo la de batai lut andai la da chu pentrei kami ki surok tang dah ka mon la de shibet kan mun pentrei taman yo nong no utei we khniat yo nong no tui khniat kata kamut kalau ngajing du nong yu pai ba na kata ka daw hi ni soman ong ni ka por to sngo ba to sngablem ya ke ai ka ba ki pai ba nong song ke dan kam bat shim ye ka benta ka bakhya mi shakmat wat ek jing sisa anum dei man ong ba tang na ka daw bala le politics labyang ane ngimtip kata ka politics ngimdei ru ki politician ngi haning yeng kum ka seng bahalang na ka benta ka imlang ka salang ka ba wat ye ka hok ba jing sisa halor ka bah ka mian bangi di ban long ki brio ki ba sngo tho ba ki ba shem phang kublai sibon